Mynta ka sngi ngin leit sha Mobakhon ba ka don ka program jong i para jong nga ha ka jingïaseng Youth Week. Ba mynta ngi dang ïaid kai hangne hapoh Nartiang ban wan ban jngoh kai kine ki mawbna kaba la pynïeng da ki riew hyndai ki mynshuwa ba long ki kulong kumah ki jong ngi. Ki mynhyndai ki la wan ban pynïeng ïa kine naduh mynshuwa. Sa mano pat ki ban pynïeng ha ka lawei ka jong ngi. Hello samla Jerry, sngew kumno haba phi wan kai shane? Sngewtynnat palat ani, jingbym lah ong lada phin wan ani phin sa ong ani, wow. Baduh, ïathuh ïa nga, phi sngew kumno haba phi wan kai shane? Oh, ka long kaba sngewtynnat ban kynmaw ban ïohi kine ki jingthaw kiba la pynlong ki longshuwa mo, kine ki mawbna. Khamtam ngi kum ki Khasi mo, ka ban pynsah kynmaw ngi ïa ka culture ka jong ngi. Mynta hi. Khublei shibun. Mynta ngi la mih noh nangne napoh ka Moonlight Mawbna ba don hangne ha Nartiang ban leit noh sha Mobakhon ba ka don ka program hangto. Phi lah ban pule hangne, ki la don katto katne ki jingbatai ha kaba ïadei bad kine ki mawbna kiba long ki, lane ba la khot ki locally known as maw shynrang lane mawbna shynrang. Phi lah ban pule hangto kaba don hangne hapoh Jaintia Kingdom lane ka Hima Jaintia kaba don hangne ha ka shnong Nartiang.